Ngi pdiang sngewbha ïa phi sa shisien pat sha kane ka Bible study jong ka Balang Lumshyiap Presbyterian Church. Ngi ai khublei ïa phi baroh ki paralok ki parabangeit kiba sngap ïa kane ka Bible study ïa kane ka por. Ngin bteng da kaba ngin ïa pule biang shaphang ka jingbishar hok ïa kaba ngi la sdang ha kine ki taïew. Mynta ngin poi sha kaban pynkut noh ïa kane kaba ïadei bad ka jingduwai jong ngi na bynta ka jingbishar hok. Bad ngin sa bteng pat ha ka taïew kaban wan sa da kawei pat ka jingdonkam ha ki jingduwai jong ngi, kaei kaba ngi donkam ha ki jingduwai. Te mynta ka sngi ngin ïa peit ïa kawei pat ka phang jong ka jingbishar hok. Bad kata ka long ba la haba ïaid ha kane ka sla khyndew ngi lah ban ïakynduh ïa kata ka jingbishar ki bym hok kiba bun. Ngi lah ban ym ïoh ïa ka justice na ki nongbishar, na kita kiba dei ban ai ka jingbishar ha kano kano ka kam. La ka long kum ki khynnah skul, la ka long kum ki khun, la ka long kum kiba don bynta ha kano kano ka kam. Lada ngi mad ïa kata kaba ym dei hok ïa ngi ba ngin ïoh, hynrei ka don pat kaei kaei kaban pyntngen ïa ngi, kaban ai mynsiem ïa ngi, ba ha kaba kut jong kiei kiei baroh, ynda ka la poi kata ka sngi ban bishar da U Blei, ngin sa ïoh ïa ka jingbishar hok. Ngi la ïa peit khyndiat ïa kane ha ki por kiba mynshuwa, hynrei to ngin ïa peit biang ba kata ka long ba ha ka sngi kaba khatduh U Blei u la thung ïa u nongbishar uban bishar da ka hok. Bad kumba phi sngewthuh, kumba phi tip, uta uban sa bishar da ka hok lane da ka jingbishar hok, uban ym leh shiliang, ban ym ñiew shiliang khmat kumba la kular, uta u dei U Jisu Khrist. Te la ïathuh lypa shaphang kane ha lyngba ki prophet kiba la don, kiba la thoh ïa ki jingïathuhlypa ki jong U Blei naduh ka Testament kaba rim, naduh ki por kiba shuwa jong ka jingwan U Jisu Khrist. Ngi lah ban shem ïa kata ha ka kitab jong ki Salm, ha ka kitab jong Isaïah. Te ha kitab Isaïah ka lynnong kaba 11, haba kren shaphang U Trai Jisu ha ka dkhot kaba 3 bad kaba 4, u Isaïah u ong, te un ym bishar da ka jingïohi khmat jong u lymne sneng da ka jingïohsngew ka shkor jong u, hynrei da ka hok un bishar ïa ki baduk, bad un sneng da ka jingleh beit ïa ki bajemnud jong ka khyndew. Te un shoh ïa ka pyrthei da u diengbuh ka shyntur jong u, bad da ka jingpyrsad ki rmiang shyntur jong u un pynïap ïa ki bymman. Bad ka hok kan long ka pynpoh ka syngkai jong u, bad ka jingïaineh ka pynpoh ki khyllai jong u. Tang nga la pule haduh ka dkhot kaba 5. Tang ngi i ïa kata ba uta uban sa bishar ïa kaba la ïathuhlypa ha kane ka kitab da u Isaïah u nongïathuhlypa, u dei U Trai Jisu. Namar la ïathuh shaphang jong u ka dkhot kaba 2, naduh ka dkhot ba nyngkong, ba u long u tnat lung na ka met u Jesse, u tnat na ki thied jong u un seisoh. U Mynsiem U Trai un shong sah halor jong u, bad u mynsiem ka jingstad bad ka jingshemphang, u mynsiem ka jingsylla bad ka bor, u mynsiem jong ka jingtip bad ka jingsheptieng ïa U Trai, ka jingsngewbha jong u ruh kan long ha kaba tieng ïa U Trai. Te kane baroh ka kdew ïa ka jinglong ka jong U Trai Jisu. Bad kumta la ym shym la jer da ka kyrteng ka jong u hangne, dei ngi sngewthuh ba dei shaphang jong u ba la thoh ba un bishar da ka hok. Ka dkhot kaba 3 ngin pule biang. Te un ym bishar da ka jingïohi khmat jong u. Kaba mut hangne ba ngi kum ki briew bunsien ngi mad ïa ka jingshah bishar bymhok. Namar ba kita kiba dei ban bishar ïa ngi, ki shu bishar na kaba shu ïohsngew, na kaba shu i. Te tang na ka sla, khlem da pynshisha naduh ka dohnud. Te hynrei une haba un bishar, un bishar da kaba tip na dong sha dong ïa ka jingshisha baroh, ïa ki facts baroh un tip. Bad kumta un sa ai ka jingbishar kaba kut ka jong u, katkum ba dei hok ïa uwei pa uwei, ïa kawei kawei pa kawei ka briew. Bad kata ka long kaba ai mynsiem ïa ngi, namar ba kum ki briew kiba shong ha kane ka sla khyndew ha kaba kiei kiei kim long janai, ngi mad bunsien ïa ka jingshah bishar ka bym hok lane kaba leh shiliang. Bad bunsien ngi ud, bunsien ngi sngewbukhoh, bunsien ngi ïam ruh. Lehse don na pdeng jong ngi ha kane ka por kiba dang ïaid lyngba jong kata, ba lehse ha jingtrei la bishar bym hok ïa ngi da dano dano kiba dei peit ïa ngi. Lehse ha ka ïing bishar, ha ka court lah ban ong, lane ha kata ka jaka ha kaba la ai da ka jingbishar jong ka sorkar da ki nongbishar, lehse ngi la mad ïa ka jingbishar ka bym hok. Bad kumta bun ki briew ha kine ki sngi ki ïam, ki ud, ki don kiba khñium, don kiba la ki jong ki jong ki jingsngew. Balei? Namar ba ym shym bishar hok ïa ka kam ka jong ki. Ym shym don ka jingbymñiew shiliang khmat, hynrei ka don ka jingñiew shiliang khmat da kita kiba dei ban ai ïa ka rai. Te hynrei ka long ka jingpyntngen ïa ngi ba ha kaba kut ïa baroh ka jingbishar bym hok yn sa pynkylla bad yn sa ai noh da kaba hok. Te kumta une u nongbishar uba U Blei u la thung un sa wan ban leh ïa kata. Ban ong ne hynrei da ka hok un bishar ïa ki baduk. Te ka mut ne ba kita kiba la shah bishar bym hok, kiba la shah ñiew shiliang khmat, bun na pdeng jong ki kin long ki briew kiba duk, ki briew kiba lui lui, ki briew kiba sngewrit. Bun na pdeng jong ki kin dei kita kiba la ïaid lyngba ka jingshah bishar bym hok. Hynrei ha ka sngi khatduh yn sa pynksan ïa ki. Kin sa ïohi ïa kata ka jingbishar hok ka jong U Blei ïa ka case ka jong ki. Te haba u Apostol Paul u leit ban ïalap hapdeng jong ki nongshong shnong jong ka Athens ha Greek, u kren biang ïa kane kajuh, namar ba to kane kaba ïathuhlypa u Isaïah, kiba ïoh ban pule ïa kane ha katu ka por jong U Trai Jisu, ha ka por jong u Apostol Paul, ki dei kito kiba tip bha ïa ka niam Jiw. Ba bun ki dei ki Jiw bad hooid ki don ruh kiba na kiwei pat ki jaitbynriew kiba la kylla sha ka niam Jiw. Te u Apostol Paul haba u kren ïa ki nong Athens kiba bun na pdeng jong ki ki dei ki Greek, kim dei ki Jiw, u la ïathuh ïa kane kajuh bad kata ka long ba U Blei u la thung ïa U Trai Jisu ban bishar da ka hok. Te kumta ngi shem ha ka kitab jong Ki Kam ki Apostol, ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 31, u Apostol Paul u ong ïa kine ki kyntien. To ngan pule naduh ka dkhot kaba 30. U Blei namar kata u la leh kum u bym khmih ïa ka aïom ka jingbymtip, hynrei mynta u hukum ïa ki briew baroh kylleng la kylleng ban kylla kaba mut. Naba u da buh ka sngi ha kaba un sa bishar ïa ka pyrthei ha ka hok. U Blei u la dep thung ïa ka sngi ka por ha kaba un sa bishar ïa ka pyrthei ha ka hok. Ka mut un khlieh pat ïa ki jingbishar bym hok baroh ruh. Bad ïano ïano ki bym pat ïoh ïa ka hok ka jong ki, U Blei un ai pat ïa kata. Ïano ïano pat kiba la ïoh ïa ka jingbishar ka bym hok, U Blei un sa pynkylla sha ka jingbishar kaba hok. Kito pat kiba la ïoh nong na ka jingbishar bym hok, U Blei un sa ai ha ki ïa ka nong kaba ki dei hok ban ïoh da ka jingbishar hok ka jong u. Te hynrei kane ka dkhot ka ïathuh ruh ba kane ka jingbishar u ong ïa ka pyrthei ha ka hok ka long da uta u briew ïa uba u la thung. Shaphang kata u la ai ka jingpynskhem ha ki briew baroh da kaba u la pynmih pat ïa u na ki baïap. Da uta u briew ïa uba u la thung, te u Apostol Paul um pat jer kyrteng dei da no, kumba long ha kitab Isaïah, um shym jer kyrteng. Hynrei hangne u Apostol Paul u ai da ka sabut, dei uei uta ïa uba U Blei u la thung ban long u nongbishar ïa ka pyrthei ha kata ka sngi khatduh. Te u dei ba U Blei u pynshisha da kaba u ai ïa ka sabut lane ka evidence lyngba ka jingmihpat jong u na ki baïap. Bad ym don u briew uba la mihpat na kiba ïap, dei tang u Jisu. Te kumta kane ka jingbatai jong u Apostol Paul ka mut ba u dei u Jisu ïa uba U Blei u la thung ban long u nongbishar uba hok ha ka sngi khatduh ban bishar ïa ka pyrthei. Te ngi shem ruh ïa ka jingïathuhlypa ha ka kitab ki Salm kaba 45, ka dkhot kaba 6, 7. Ngan pule ïa kito ki dkhot. Ka khet jong me, A Blei, ka long sha ka bymjukut ki bymjukut. U dieng synshar ka jingleh hok u long u dieng synshar ka hima jong me. Me la ïeit ïa ka hok bad me la isih ïa ka jingbymman. Namar kata U Blei, U Blei jong me keiñ, u la pynsngewsih ïa me da ka umphniang ka jingkmen tam ïa ki paralok jong me. Te hangne la ïathuh shaphang U Blei uba pynsngewsih ïa uta ïa uba la ong, ka khet jong me, A Blei. Kane ka pynkynmaw biang ïa ngi ba U Blei u long lai ngut ha uwei. U Blei U Kpa, U Blei U Khun, U Blei U Mynsiem Bakhuid. Bad kane ka dkhot ka ïathuh shai ba U Blei U Kpa u la pynsngewsih ïa U Khun ba u long u nongsynshar uban bishar hok. Ka khet jong me, ong hangne, A Blei, ka long sha ki bymjukut. U dieng synshar ka jingleh hok u long u dieng synshar ka hima jong me. U dieng synshar kaba thew ïa ka bor, ïa ka iktiar jong u nongsynshar. Ha ki por kiba mynshuwa u nongsynshar, haba u pyni ba u don ka iktiar ka bor, u don ha ka kti jong u u kynja dieng uba lah ban jrong katto katne phut. Bad uta u dieng u dei uba long ba kyrpang, ba ha ka English ngi ong the scepter lane u scepter, S-C-E-P-T-R-E, T-E-R. Bad uta u dieng la ju sop ïa u da ka kynja ksiar shi bynta na u, lane baroh kawei lah ban thaw da ka ksiar, lane da ka ivory, lane kato kaba long kaba bniat hati. U dei u dieng ba kyrpang bad u ïeng na ka bynta ka iktiar lane ka bor lane ka authority jong uta uba bat ïa u kum u syiem, kum u nongsynshar. Te hangne la kren shaphang ka jinglong nongsynshar, ka jinglong syiem ka jong U Trai Jisu ha kata ka sngi kaba U Blei un sa pynkup ïa u. Bad u nongthoh sha ki Hebru, o, to khyndiat nga mut, ong hangne, u dieng synshar ka jingleh hok u long u dieng synshar ka hima jong me. Ka mut ba kata ka iktiar, ka authority kum u nongsynshar kan dei ruh kaba don ha ka jingsynshar kaba hok lane ka jingbishar kaba hok. Te ha kiwei kiwei ki translation jong ka Bible ka don ruh ka jingmut jong ka ktien ka jingbishar nalor kum u nongsynshar. Te u nongthoh jong ka shithi sha ki nong Hebru u pynkynmaw biang ïa ki nongpule ha ka Testament kaba thymmai, ïa ki Khristan, ïa kiba la ngeit ha U Trai Jisu, ba une u dei U Trai Jisu. Ha ka shithi sha ki Hebru ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 8, la thoh kumne: Dei shaphang uta U Khun u ong, ka khet jong me, A Blei, ka long sha ki bymjukut ki bymjukut, bad u dieng synshar ka hima jong me u long u dieng synshar ka jingleh hok. Me la ïeit ïa ka hok bad me la isih ïa ka bymhok. Namar kata U Blei, U Blei jong me keiñ, u la pynsngewsih ïa me da ka umphniang ka jingkmen tam ïa ki paralok jong me. Te hangne la pynshai shuh shuh ba uta ba u ong ka khet jong me, A Blei, dei mano? Dei U Khun. Te u nongthoh jong ka shithi sha ki nong Hebru u dang kren shaphang U Trai Jisu kum U Khun jong U Blei. Ha ka dkhot kaba 2 jong kane ka shithi sha ki Hebru ka lynnong banyngkong u ong, ha ka dkhot banyngkong u ong, U Blei haba u la lah kren mynhyndai ha ki kpa tymmen da ki bun bynta bad da ki bun rukom ha ki nongïathuhlypa, ha kine ki sngi kiba khatduh u la kren ha ngi ha U Khun, lane lyngba U Khun. Te ka jingkren ha kane ka lynnong kaba nyngkong ka long shaphang U Trai Jisu, ba u long uta ïa ba U Blei u la buh ban long u nongsynshar halor kiei kiei baroh bad u nongbishar. Te kine ki pynskhem shuh shuh ïa kata kaba ngi ïakren mynne, ba kan sa mih ka sngi kan sa paw ka sngi ha kaba ngin sa ïoh ïa ka jingbishar hok. Te la nang pynskhem shuh shuh ïa kane ka jingïathuhlypa haba ngi pule ïa ki jingjia kiban jia ha ki sngi kiba khatduh, ha ka jingwan jong U Trai Jisu ban pynduh khoit ïa kita kiba leh pyrshah ïa ka hima ka jong U Blei, kaba ka kitab Jingpynpaw ka kren shaphang jong ka, kata ka thma Armagedon, kaba ngi shem ha ka lynnong kaba 16 ter ter ha ka lynnong kaba 19. Ha ka lynnong kaba 19, ka dkhot kaba 11 jong ka kitab Jingpynpaw la thoh kumne: Bad nga la ïohi ïa ka bneng ba la plie, bad ha khmih ka kulai ba lieh, bad uta uba shong halor jong ka la khot uba ïaineh bad uba shisha, bad ha ka hok u bishar bad u leh thma. Mano uta? Dei U Trai Jisu. Un mih nangta na bneng, u shong ha ka kulai lieh, bad un ïaleh thma, bad un bishar ha ka hok, ong ne. Te ka mut un bishar da ka jingbishar kaba hok lane ka justice. Te ha kane ka lynnong la ïathuh kumno ba U Trai Jisu u la pynduh khoit ïa ka bor jong u mrad khlaw uba leh pyrshah ïa u, bad ïa ka bor jong u nongïathuhlypa ba lamler, uba don marsyndah bad u mrad khlaw ban kyrshan ïa u mrad khlaw. U la bret ïa kine baroh ar sha ka dujok. Katu ka dkhot kaba shadien, ka dkhot ba 20 ka ong: Te la kem ïa uta u mrad khlaw, bad lem bad u ruh ïa uta u nongïathuhlypa ba lamler, uba la leh ïa kita ki dak khyllah ha khmat jong u, da kaba u la shukor ïa kita kiba la pdiang ïa kata ka dak uta u mrad khlaw, bad ïa kita kiba la mane dom ïa kata ka dur jong u. Ïa kine baroh ar la bret im keiñ sha kata ka pung ka ding, ïa kaba la thang da u kyndok. Te kaba bishar ïa u mrad khlaw nyngkong shuwa bad ïa u nongïathuhlypa ba lamler, kiba long ki nongsynshar, ki nongbishar bymhok. Kan sdang shuwa da kata, kum ka dak ïa baroh kito kiba bishar bymhok, ba ïa kine kiba la long, kumba ong noh, kiba la ih bha ha ka jingbymhok jong ki. U mrad khlaw uba dap da ka pop bad da ka jingbymhok, bad uba synshar, uba bishar da ka jingbymhok. U nongïathuhlypa lamler uba kyrshan ïa ki kam ki jong u mrad khlaw, uba leh ïa ki kam ba ban pynbieit ïa ki briew ba kin pdiang ïa ka dak jong u mrad khlaw ha ka kti kamon lane ha ka shyllangmat jong ki. Kine ki dei ki nongbishar, ki nongsynshar kiba shyrkhei tam ha ka jingbymhok, kiba naphang kin leh ïa kiei kiei ki bymhok kum ki nongsynshar. Bad U Trai Jisu un ai da ka dak ba nyngkong eh kiban leit rung sha dujok, kiban ïoh diang ïa kata ka kput ka jingbishar kaba shyrkhei ka jong U Blei sha bymjukut. Dei nyngkong eh kine arngut, u mrad khlaw bad u nongïathuh ba lamler. Ka dujok ha shuwa jong kata, ym pat ïathuh ha ka Baibl ba la bret ïano ïano sha ka dujok. Kine arngut ki dei kiba nyngkong eh kiban mad ïa ka jingshyrkhei, ïa ka jingkthang, ïa ka jingjynjar kaba bymjukut jong ka dujok. Bad hadien jong ki, kumba la ïathuh pat ha ka lynnong kaba 20, ka dkhot ba 15 ter ter, yn sa bud sa kiwei pat kiba im, kiba kwah ïa ka jingbymhok, kiba ïeit ïa ka jingbymhok ban ïa ka hok. Te haba ngi ïaid lyngba kiba bun kiei kiei ha kane ka jingim, ngi don ka jingkyrmen, ki paralok ki parabangeit. Lada ngi la shah bishar bymhok, lehse katto katne sien lane la bun sien lane la tang khyndiat sien ruh kam pher. Ha kawei ka sngi, une u nongbishar uba hok, uban bishar ha ka hok, ha ka justice kaba shisha, U Trai jong ngi U Jisu Khrist, un sa ai pat ïa ka jingbishar kaba hok. Ha kane kajuh shithi, nga mut ha ka shithi sha ki nong Hebru la thoh ba ka kput ka jong U Blei, hei ka kput ka dei ka jong U Blei. Ha ka shithi sha ki nong Rom la thoh kumjuh ba ka kput ka dei ka jong U Blei. Lada ngi mad ïa ki jingleh bymhok pyrshah ïa ngi, ki jingleh beiñ bad kiwei kiwei ki bym dei hok ïa ngi, kam lei lei, Kaba donkam ka long ngi donkam ïa ka bor ban ïaishah. Namar ha ka sngi khatduh ka kput jong U Blei kan sa hap halor kita kiba la leh bymhok ïa ngi. Te to U Blei un ai ïa ngi ïa ka bor ba ngin lah ban ïaishah. To ngi duwai ruh ba katba kam poi poi kata ka sngi ba ki nongsynshar, ki nongbishar bad kino kino hi kiba dei ban exercise ïa ka jingbishar hapdeng ki briew, ba kin don ka jingsheptieng ïa U Blei hapoh jong ki. Khnang ba haba ki pyntreikam ïa kano kano ka jingbishar kaba ki dei ban leh kum ka kamram ka jong ki, kin kynmaw ba ha kawei ka sngi yn sa bishar ïa ki ruh na ka bynta ka rai kaba ki ai. La ka dei ne kam dei, la ka long kaba shong hok ne ka bym hok. Lada kin kynmaw ïa kata, u briew uba kwah ïa ka jingsuk bad U Blei un pyrkhat bunsien shuwa ba un bishar ïa ka bym hok. Na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. Ngin ïa duwai. Ngi ainguh ïa me A Trai na ka ktien jong me, haba ngi ïoh ban pule shaphang U Trai Jisu uban sa bishar da ka hok ïa kane ka pyrthei. La ngi mad shibun ki jingbymhok, ki jingbishar bymhok ha kane ka sla khyndew katba ngi dang im. Ngi ainguh ïa me ba me A Trai Jisu men sa wan ban ai pat ïa ka jingbishar hok ïa ki briew baroh. Bad A Trai ïarap ïa ngi ban long kiba ïaishah. Bad ïarap ruh Trai ïa ki nongsynshar jong ngi, ïa ki nongbishar jong ngi. Bad ïano ïano hi, ïa ngi ïa lade ruh, haba ngi hap ban bishar hapdeng ki para briew, la ka long ki bahaïing, ki khun ki kti, ne ki long ki khynnah skul kiba ngi hikai, ne kano kano ka jingbishar kaba ngi hap ban ai, ba ngin kynmaw A Trai ba yn sa bishar ïa ngi ha kata ka sngi khatduh, lada ngi la ai kaba hok ne kaba bym hok. Trai ïarap ïa ngi ban ïaid, ban kynmaw ïa kane ka jingshisha bad ban ïai duwai ruh na ka bynta ba ngin lah ban long kiba bishar hok, bad na bynta jong kiwei ruh, khamtam ki nongsynshar bad ki nongbishar, ba kin long ki briew kiba bishar hok. To sngewkyrpad ïa kine ki jingkyrpad ki jong ngi, naba ngi pan ïa ka kyrteng Jisu Khrist. Amen. To ai ruh ba ka jingaiei ka jong U Trai Jisu uban sa long uban bishar ïa ka pyrthei ha ka sngi khatduh. Ka jingïeit ba jong U Blei U Kpa uba ïeit ïa ki briew baroh, bad uba kwah ba baroh kin ïoh ïa ka jingkylla kaba mut, khnang ba kin ïoh ïa ka hima ka jong u. Bad kumjuh ruh ka jingïasyllok, ka jingpyntngen ka jong U Mynsiem Bakhuid uba ai bor ïa ngi ban ïaishah hapdeng ki jingtynjuh bad ki jingshah bishar bymhok ha kane ka sla khyndew. Kin ïa shong kyrhai lem bad ngi kum u paidlang u jong me hangne bad ha kylleng satlak ka pyrthei, mynta bad haduh hala karta ruh. Amen. Khublei shibun.